Kadudarshan Kendra Shillong kapdiang sngubhay pisha kaniga tup kabor jangi menta ka janmit hashwab niyas dangin niya petshwa yakimat kibakongsan. Yo jing itu ki skul ba kari ha kaperthai barok kawai na kadaw jang kirukom trikam bat ki jing simrai ki babyang jang katanat puli puti ong menteri rang badu kari Narendra Modi. Pelaj Menteri Rang Ba ke Jalau Konrad ke Sangma ya ki kali jengok kai perthai na ka benta ki tour operator bat ki briu khnang ban kintiu ya ki kam jengok kai perthai. Aiksai Presiden ke NPP u balong ru Menteri Rang Ba ke Jalau Konrad ke Sangma ban persya ya ka jing penteri kam ya ka uniform civil code. Bat dawa u MLA ka seng VPP uba Edelbert Nongrum ya ka jingsiu ya ka bailut bicep Sumarpang ka ba markat ju na ka benta barok kinong tre sarkar bat ki balasyong than. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Ba do kari Narendra Modi. Uloong ba ki skul ba jong kari kilayo ya ka jing itu ka ha ka perthai barok kawai na ka daw jong ki rukom trekam bat ki jing simrai ki babyang jong ka tanat puli puthi. Haba ajing keren hakasngi pinkut ya ka jinglek kemen dap shis pa snem jong ka Delhi University hinen kasngi. Umudi ulo ong ba kala don kapor ba ka India kala hap haka thup jong kiri ki ba ka yok ka kot kalong ka batalot. Bat minta kala poi haka thup jong ki santeli kiri ki bakrau haka yok ka kot haka perthai barok kawai. Umudi ulo ong ba haus nem arajar khatsau tang khat artli ki skul ba hakari ki poi haka QS World University ranking. Henry mentapat kala kiu syaka sau pusanteli. Menteri Rang Ba do kari ulo ong ba ka Delhi University kala dap shis pa snem haka por ba kari ka rakhi ya ka Amrit Mahotsav na ka benta ka jingdap nyu pusan snem jong ka jingyo light lut kari bad ulo ong ru ba ka Delhi University kam dei tang ka skul ba rei ka dei ka jingyaki. तो अपने मूल्यों को भी जीवंत रखा है. निष्ठा धृति सत्यम यूनिवर्सिटी का ये ध्येय वाक्य अपने हर एक स्टूडेंट के जीवन में गाइडिंग लैंप की तरह है. Haka jingyale ban kintiu ya ki kam jengok kai perthai. Menteri Rang Ba ke Jalau Konrad ke Sangma nin kesngi ula pelat ya ki kali jengok kai perthai na ke benta ki tour operator bat ki briu. Kumsi benta jong kini ke skim ke sarkar kelawan ra ya ki khat riutli ki kali Innova Krista menta kesni bat kini ki kali kin ai ya ke jing syakri ka babhatam na ke benta kinong wan jengok kai. Katanat ki kam jengok kai perthai kala jit san pongut ki briu bat ke kinhun na palat rus pa ngut ki bathep kerteng ki bala apply ya kini ke skim. Ka sarkar kan ai san pau na ke shispa ka subsidy hapo jang kini ke skim ka bakin thup ya ka jingsiu ya karam na ke benta ki arsnem ki banwan. On an annual basis, we have, as of now, we have roughly about 60,000 youths who join the workforce every year. And this is based on the data of 18 years back, the birth rate, and based on that, on the 18 years, we presume that a person is ready to work and joining the workforce. So if you were to go with that explanation and that kind of justification, then roughly about 60,000 youths are joining the workforce every year. And 18 years from now, we will have 80,000 youths joining the workforce every year. Unong ilam kaseng NPP Konrad Sangma mentasngi ul aiksai ba kaseng ka persya ya ka jing terwa ban penteri kam ya ka uniform civil code. Uloong ba kaseng kampat yo i ya ka maipang jong ka bil. Henry uloong ba ka jingbun jong ki jinglong ki bapher ha ka jela ha ka than bat ka rihi barok kawai ka penlong ya ka India ka ri ka babun ki jing yapher. Laban kedau baka sarkar pedeng kaya le ban penteri kam ya ka uniform civil code ka badai na ka benta ban wanra ya ka wei ka an ka ban trekam na ka benta baro bat kan ktaru ya ki mat shimet kum ka shongkha ka jing pelat san shiing ka jing tingkhun ka jing ai benta batru ka jing yo pateng. As a political party, we realize that the entire Northeast, for the matter of fact, has got a unique culture and unique ways of
our society, and hence we would want that to remain, and we would not want that to be touched. So therefore, we'll have to see how the bill, if it comes out, will be, and the actual language in the bill. But as a concept in its own, as I said, it's something that does not go with the entire idea of India being a diverse nation, and diversity being our strength and our identity, and hence a uniform civil code will go against that idea, is what the National People's Party. U MLA kaseng VPP uba Adelbert Nongrum. Ulatho siya ka menteri katanan kakot kakya ikong amprin lingdo bandawa ya kajingsiw ya kabaylut bicep ha kajing sumarpang kabamarkat ju ya baro kinong tre sorkar badru ya kibala syongthaj klem dakhen ya ka kerdan kabakiban. Uba Nongrum uloong babun na kinong tre sorkar bad kitu kibala syongthaj kisngausi ya karukam bad karukam bu dor ka CGHS ha kabayday bad kibil kibala penlut ban sumarpang kaba kinget ba kalong kabaduna palat. Uloong ruba kini karukom pentrikam kabamenta kabasya ban yo pat ya kabalut bicep na kabenta kinong tray kalong kabamsyong hok bat kawanra ya kajingsngo ya per happening kajongki. Keren ha kubidai bat ka medical reimbursement kajing kaba lasyam bat lamat lemba kini ki employee government employee bat ki pensioner ki bala songthai ha bidai bat ka medical reimbursement halor kani ki issue ngada banra poka house join the last budget session bangla pun smo bat ngala keling apan jing shai ni minister beton borong joka help bat yong ru bakadon kata ka disparity kata jeno unfair Kinong di do masih ha kajela hapo kalama jong ka Butchers Association of Meghalaya kilarai ban sedang biang ya kajing de do na do kalai terik ubanai naitung. U President jong kani ka association uba Esren Marwen ula pentip baya kani karai lashim hadin jong ka jingelang jong kinong de do masi ki bana yodu na maulai bat ki weidi ki benta jong ka shillong bat ki jaka ki bamarjan. Uba Marwen uloong ba kinong de do masi kilarai ban pleb yang ya kidukan jong ki hadin baka sorkar jela dangshen kala pentip balala bantem ya ka jingpang lumpy skin disease hapo ka jela. Kani ka kinhun kala kenturu syakipat ba ban sedang biang ban wantit ya ki do masi kanang bakin ommat ya ka jingdu nong. Kani ka jingpli jongi nadu lasin kong kalai tarik Julai ikwa berkepat rin mat jongpi ba yen yasno tilang ya kani ka jingpli jongi ka ba ki thiet ya pet ya kani ka do ka menta ka do masih ka bangin sedang nadu lasin kong ba kini ai dan ketika dia nang bagani ka kam jongi kan nom tak lani kanom pedunong biar mesin pat tengi kepat semulut maju tim tentang babin aile mata kajing trailer Ya kajing le nyam kabala tip ru kum kaknya perthan lapen long kum shi benta jong kajing le nyam bed inklam kabala ju tip ru kum kasus ngi leyau daki riunget jong ka nyam tre hapo jong ka rat jowai bat ya kajing le nyam kabamenta kasngi lapen long halum kendong. Dei hang ni ba ki so langdo lani ki rangba nyam na ki south li ki raj kata ki langdo jowai kongwasan cermang langdo yalong bat langdo tuber ki alum lang manla usnam ban penlong ya ka jingle nyam kenya perthan hakano phai sngi pat la penlong ya ka jingle kemen balaju wan yeshimenta da ki riunget jong ka nyam tri kani ka jingle nyam ka baju penlong shita yoshua jong ka shat nyam bet inklam jong ka raj jowai kalong kum kalat ban penpau ya ka jingis ngongu ya oblay na ka benta ka jingkerku hakaliang ka kot ka khia ka yo ka kot bat ki weide ki jingkerku balathe ha ki so langdo surat. Ka International Society for Krishna Consciousness Shillong kalapenlong ya ka sadu sang utsaf bat ka nagar kirtan ha Shillong na kabenta ka jingshong suk shansan ha ka perthai barok kawai unong ai jingkran ubapau u amok lila prabhu ularwa ya ka nagar kirtan bad ula ai jingkran ru halor ka jing im ka balat na ka jingbon jingmut jingperkhat da ka boong ba ka jingperkhat than ka longkum ka jingpang ka basniu ula ong ru ba ka jingbon jingmut jingperkhat ka dei ka daw jong ka jingbam byang ka bor perkhat bat ru ka jingyap mentapat ngipet ya ka jilong jingman ka sunbeneng hasilong kajing shet kalong arpulai point riu degree Celsius bat kajing kret kalong katnyo point kendai degree Celsius kajing singam kawa kalong nyop kendai nakshispa akpor menstap bat kendai pulai nakshispa hakpor janmit
kajing hap slap kalong 0.1 mm. Kala bandan kajing hap slap kabelum lah haki katu kini kijaka. Haswa bangin penkut in pet biang sai sisen ya kimat kibakongsan. Yo jing itu ki skul ba kari ha ka perthai barok kawai na kadau jong ki rukom trekam bat ki jing simrai ki babiang jong katanat puli puthi ong menteri rang ba du kari Narendra Modi. Pelaj menteri rang ba kejalau Konrad ki sangma ya ki kali jengok kai perthai na kebenta ki tour operator bat ki briu kenang ban kentiu ya ki kam jengok kai perthai. Aiksai u presiden ke NPP u balong ru menteri rang ba ke jela u Konrad ke sangma ban persya ya ke jing penteri kam ya ke uniform civil code. Bat dawa u MLA ke seng VPP u ba Edelbert Nongrum ya ke jing siu ya ke bailut Baisep Sumarpang ke ba markat ju na ke benta baro ki nong terei sarkar bat ki balasyong thai. Ti parlok katungi lapoi sya ka bekut jong kani ka tup kubor jengi menta ka janmit hadup na syamai bat pila syai ka sengi kublai pi barok. क्यों परेशान घूम रहा है? यार नया टीवी लिया था, खराब हो गया। दुकानदार और कंपनी दोनों से बात कर ली, कोई सुन नहीं रहा। क्या करूं, कहां जाऊं? विजय, कहीं आना जाना नहीं, अब सब कुछ डिजिटल हो गया है।